Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, khandai nyo, saw, san rin pranon, lani khandai pran rio laisan, an riway khandai pran. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah benar kam daka Oswell su kila banyo na barok kidukan ki Pulit Jong Commandanting Police Station haka khat khandai trik unai tung 8000 arpulai kila ajing Pynshai shaki pajba bar kham tam e shaki khna school Jong ka shnong nong pedeng maushbut halor ka Jingshyrkhei Jong Drugs bar halor ka ain Pocso ang Hagani jing ai jing Pynshai bala pelong da ka seng Samla dong nong pedeng maushbut lai shimbenta da ki khna pule jong ki artli ki school kunthub rui ki khat jong ka HYC maushbut unit bar ka KSU maushbut unit ki khat jong ka seng Samla dong nong pedeng bar ki rangba dong jong ki hril tli ki dong Nalor ki Pulit ki bala ajing Pynshai yakini ki artli ki man ki don ru kinong mi khmat naka koi ka khya bat naka ICDS maurung keneng CNRD block ki bala ajing Pynshai yaki babun ki man hakani ka sngi haka bala sakhi lang daw MLA jong ka maurung keneng constituency ubala long ru kum ukong san Say yes. Slide.